Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President Gakon Hinyotrep National Awakening Movement uba Thomas Pasa hagas ngi thoding ulapin pau ya kajing bamhun halor kajing ai jingmut jong ka expert committee ban penne ya ka state reservation policy SRP Shihajar Khandai Spa nyopuar ha karukom kabalong menta dak baong ba dayban bishar bnya ya ka ne ka policy ha kajing shai jong kajing shisha ki bamenta bat kijing tip balapan thamai Habakran chikinong tho kubor hadien kajing ilang balakot da kasor kar Megalia halor ka policy uba pasa uloong ba kajing ekran kalane palat ar kenta bat lapin jan baro kiseng san perthei kila menjur bat pediang kajing aijing mut jong ka expert committee ban penne ya ka SRP Shiajar Khandai Spa nyopuar klem depen kala hadien kania kajing penshai ka khnam kala kdo ba ka kantin autonomous state kadang sa ha ka cotton rai jong ka SRP Shihajar Khandai Spa nyopuar uba pasa uloong baka seng kala aijing mo cha ka expert committee badeban wengno ika kantin autonomous namar baka jila Megalia minta kadika jila kapapura ulapan pau biang bawat la ki babun ki seng san perthei ki minjur ban penne ika policy ka baladon lupa ka khnam ka nget ba deban bishar biang ya ka SRP Shihajar Khandai Spa nyopuar ban pentiknai kajing longhok bat ban kiar na kajing pher hapdeng ki jat benriu Bentah ketua meeting jong borok isan masima bal khot ka sarkar halor ka state reservation policy ban ya page ya kata report juga expert committee ban kalian ka jongi ni hadin abangi ya sneu ya ki ba la pen sneu yang ya kata report juga expert committee ki data ki company lengo ini malah ngilik satu ka kani expert committee ka ongkom do ba kila yo pediang ya Shihajar arkusau teli kita ki city lene kila yo pediang ya kita ki jingai jingbut da Shihajar arkusau ngut ki kanhon ki rupai ba ki individual mono but haba ki pej kini ki city pada tang san spa sa khonyo kilong valid bagi batam le sikim long valid re kila ki claim consideration kamamut ka sarkar kani ka expert committee ka pej tang south spa san spa sa khonyo teli kita ki jingai jingmut kiblawan na keleng-keleng. Kini ka expert ko ang ru ba na kini kisan spa South Honyo. South spa South Ho kiong ana dayban panne kumju ya ka state reservation policy. Kapapoy ko ma-prapo 80.1%. But kibaong ban ngin ay combine no. Prapo persen ledi kendai ku persen ya ukasi ujian tiaw garu kini kidon tang kat sangut tangkat sangut kidan but kapoi capacity jong kilo tang 2.7% kidan ru kiba ong ba ngin ai resolution katkum ka jingbon pat ini ka population Henry kiba ai kan ka jingmot kidan tang sangut kapoi syaka 0.9% dan ru kiba ong ba ngin ai no khambon ki khasi ki jantia Henry kiba keren kum taru kidan tang hendrengut baka percentage ke jongki ke poisa i 1.1 ti hai ni i data ibal SC expert committee kala pensneu lembaga negara board ka jiso longo ka jongi ka deiba katu ka jingya kren ban wanra ka jingkelano ya ka state reservation policy nilongo apa dah bagi data kilong kumne tang khatsan gut kiba kuak kira jingkel la lende tang remote kibong ai kasi janti ai kambon no Henry South Spa South Ho liki application ki ong bai deiban penne kumju bade halor kani baka expert committee kashimi ko rai ban ong ba kin penne kumju ya ka state reservation policy ba andre na kaliang ga jongi kani ka wan rai udak singkli ubah menta manu kini ki South Spa South Ho kiba ay kan ni kacing ban pendek kumju ya ka state reservation policy ngim tip ngim don details kani nata kadau ka kini ki data hi ki bawan ra lama expert committee ki long hangi kamlong authenticated mangim bi klet by kan expert committee la dawa da gawai ka political party la pentrekam da sarkar la thung da sarkar ke ya ki member jo kan expert committee
ban ka khaipot pada kalong kum ni kum ba ka sarkar hi ka kwa na do bastang kam don jung pheri ai tengi iba kani le se nakaliang ka jongi hakatu ka meeting gila ya kran sibon tli la persnya sibon kimat ya umentin rang baru ban nakaliang jungi ngimla ban ong bengi hun ya kani ka report ka balawan na po ka expert committee kumbancu penkamau haki sinam ki baladam haba ka sarkar kala sim ni karai ban thau expert committee len la don kata ka jingdawa ban wanra ban thau expert committee na kalian ko jongi ka seng marwai ngi yang to pon ong ngimla ban priang ya ka expert committee ngimla ban priang ya expert committee na kan dei ka committee ka batur ka sarkar hi tarang ngim don jing syania ilong bang ili dei ban ya penba i pramangi ngin ai jing tho ka sarkar ka verify ka law department tela don ki jing tungku bat kinu ki kendon ki an kin pentip sangi ki pol party lani sir kinu ki kenhon lani ki reushiman hendai kumba kalong mentahi hatu usni hapo ka jingalang bara khot ka sarkar jan barok ki pol party kila ya menjur lot kila pediang ni kini ka report joka expert committee ban penne kumju ya kini ka state reservation policy hari nakalian ka jongi sibur ki mentang ngilaikan ka benengkong hakaba la penya ya ka meeting nakalian ka jongi ngila keli ka besai umitu ramba yang bahato ka kane ka expert committee ka kamram ka jongkalen ka term of reference kadiban petang ya ka ratio of reservation ali kata ka saupo sambat khatsan ne kadika kamraman pe ya baro kawai ka state reservation policy 1972 baraka to committee na kalyang jumun terang ba ula kan syai baka kane ka expert committee kan pe ya baro kawai ka state reservation policy kam de ya tangitai saupo sambat khatsan nakata-kadang nakaling hakato meeting hi ngila penpau ya terang ba wang larangi pe ya kane ka 1972 SRP kubakalong hakapara ka ba nengkong hi kila tho representation of these communities in the service under the autonomous state of Meghalaya bagila pentip di usian bada kalian ka jongi gila tho ru ka jing ai jimut syaka expert committee iwe ni ki ai jimut deiban pendam penduk no ya kani gawat autonomous kenang nama bang gila dei ka full fledged state ya katang ya tu bro nakata-kadang nakaling ajungi penpar tu meeting ba kani ka expert committee kiba da kiru syampang sura ka kamram ka cuka ka diben penadu ulani benengkong hadu ulani bakhado jo state reservation policy ka claim wanra ya kani ka jing ai jumut ka jongi ban delete ya kawat autonomous idai kami barit ba kam don issue ru kani ka kentin tangba namar ka expert committee ka claim wanra ini jing kelaru ni doubt no ya ka expertise jonga expert committee pi dan kalian jong ka sarkar atau committee kila kuburi ya kata ka jing don kamban pendam no ya kani ka word autonomous state bat kawai lagi mat baka sarkar ka yang wang bakat kum ka article 16.4 kamdon kono ka jing pensyai bang hab balik resolution kat kum ka population bat kiyeng ka stand ba ngiri banle ya ka reservation kat kum ka backwardness ka jing sadin dan kalian ka jongi ngikeli ya ka sarkar ka sini kumno pirai monu basadin atau pidon data don ne bitak jing kain jing lum khana summary monu bala sadin kat no nyaptim hani na kasar kam do kata data la shu assume bai ba kita sadin kini kila kham roiler pipet tang sor shelong te ya pila banong ba ngila ekiu ba hani ni habru ban pe ya borok ki area jongka rikasi jentia bon baki area ki ba dang bon baka roy ka par ki don kam hering iba na kalyang jong ka sarkar hi ka sim ya ka backwardness criteria ban pende kumju le ban ai kumju ya ki kasi jantia ban ki garu ka saupo ba saupo hering na kalyang jong ngila kan chai ru ya ka sarkar ha ka tu kusni yang bahu 1972 kajing sadin jong ka tu ka community bat katu community kalap her nai perkat kajing sadin ke mementah hu arjar arfundre 1972 hadu arjar arfundre ko tak difference of backwardness kala change ha kanom la ban long kumju de halo kata kanong rem yang don kamban ban pengkelai ke state reservation policy
kan long ka babakla bangin pendek sap ikum ju but nakaliang ka jongi hingi iba nakaliang ka sorkaru ka kadang ko to ka fear attitude ba mlong reban penki ka state resolution policy mo yo ka dan kanu ka jing ya ka state ibro ka wei henry yong ba lada ngimle ya kan ni ka badon kam kan wan ka jing ban ben pada ki wei pada ki community ki ba la don hok ban yo ya kan ni ka ba tu kam kat kum ka hok ka jongki ban nakaliang ka jongi ngela kan syairu ba ladangi pensong thu ba ya barok kilai community balengi penkala ngasakin pediang ya kataru lalu ka justification ka dan hani mentah ba katkum ka statistik jong ka sarkar ka ang ruba lesi ki bateri hapo ki tenat sarkar ka pero ki la bon ki khasi jantia lada compare ya ki parlo garu hani ngimdi ban klet ba kan bakla ladang iong ba baro nong tri sarkar khasi jantia uwan tang na ka kota 10% kala bakla bangin cimudur gumta ki babun bagi khasi ki jongi kilai na general category unreserved category tapi kuntup lang yaki baki wan lembak ka 10% kala bakla ba bakadan do kawi sakawi ka window baki khasi jantia ki jongi kiyo ban simnya kam sarkar katar ka kadai hadin ba nasiti sawi ki liang pada kimla ban awi le ka kota ka jongki ba kon ba ka polisi ka ang ba ladapim lawan pendap di kota ka jongki sisien ngin I carry forward sisien arsien total license balapim la kani kan lenyo sa ka general category te kini ki borok na kaliang ka jongi ngisim ba don kam ba ya ka sarkar bakan perkhat ba banong man supriang bai ya ka report ko bakalong let's say kini ki jing dawa ki jongi ki jing agnut jong ki noksisnong ka jelahi kin pulam lut bat ka sarkar kam dai ban ya pen lan di ban kiarno da ka responsibility ka baka ka ban le